parlok hagaban kong ngipan pau ke songo yo blei tragan rat hagaba sai sian pat ula panesham yang yepi pat komjoro yang ngi pat ba yue pe yue te ayusho nginong nagapor shagapor kaju shigaju ngipan pau ba kata ke jingsham jenjar kata ke jongi para khasi ke jongi hagini si kalong shaba palat bat kani gawe ni jingjia ka bat le si ka ba pen pat ka ba pen lung sha ka men sim ke jongi bat kumbangi pen pau ba ke jing persang ke jongi ka ni ka kam dei ka bangi le ice pa hapoh re ka dei ka ba ngili pen kan mau ye ki ba onom dan mono bala ban ya rap yang lai dau play try kan rat pat ho om la ban len ki don shibun ki ba yo pedeng ki jing kerku don shibun ki bom yo re kata ka shong ka jing peniat ka jong play bat kan ne ka jingja kalong sha ka jingja ka ba ngin ong shukum dong ngim don kan tien shu pen pau namar hai ka don ta